Te Jisu pun kut no ya kan ni. Kajing keren kaju dak ong no ong ba ya ka ba ublay ula pinyeso ubri umdai ban penyaklat. Dalong kumno ro umdai penyaklat. Lara ki dai na pedang kajing mi nak sitengal ni nak belong nabar ni arno ro kim dai ban persyang ban penyaklat ni arno. Te hang ni kan kadai ngikum ka balang. Ni don ni kata kajing kli iwe pat. Baka de ka kamram ka jongi kum ka balang ya ka bangin hab ban sumar iwe pat. Ni hab ban krisyan iwe pat. Bangin num dai ban ailat. Ya kalong ilong sem ya ka jing dai sitinga hapo ka balang bakan don kata kajing hiriura bakan don kata kajing pat ya pra. Nama belai maka jing dai sitinga ka dai ban long ka ba syirta. Ka dai ban long ka ba syirta. Kadai banyai ni syirta. Kadai ban kut no tang shipor. Bat kaji long kawai. Kena kalong ilang sem dak si tengah si kilong ki klan kaji dai. Kalong ying long sem je kiru kan long ke baklan. Ki kun ki kiti je kiru kin long ke baklan. Ki kun ki kiti je kiru kin long ke ba kin nang ban burom itu kaji dai. Kin yo yak to kaji hikai. Ken na kaji long kaji im jong ki arngut syahai ki baki kila pendentang. Hari ni kisini tentang ia bagi kimi ki keparo kila kan sting bahaya kini kejing ya kam song kha song mat. Kila kan sting hado data. Baka ji hikai ju kiru kam long chu ka bajiliu kam long chu kepada kebata kepada long kata ka nongrim ke bas kem ha kebala mengkrisyan. Ya ka jing long ji ki khun ki ti ki jumki. Takadaw ni kisim tentang ia bagi khun ki tim ta ki syok lok riura syok lok pluma. Warak bukumno yo nong no umtip. Teng dong kepoh-poh de po yo syukur prakasi jengi yo si bahaying ru umtip. Mabelai. Mal bembiang ji hikai. Kemik paro mapir pidon ni kata benta ka bakung san ba. Dar fikwa ba kata ka jing ha kamtam nei ka ji sitinga fikwa ki khoi ki jing pir kin long ka ji de sitinga kata ka long inong sem sakasma ka long ka baklan ka long ka bah pi hab ban hikai ki. Pihak ban pen i kita kalenti ke badai. Pihak ban yaslok yaki. Kajing sange no jang kimi kipa ban hikai ki kun ki ka sa ka wara kajing mai kalawai. Bat haba ke long yang sam ki sta ki tlot ka balang ro ka tlot. Bahadum ta hang ngis kem. Bari tang kajing hikai hi. Ka belong kata kalat ka biang tame na ka benta. Ban ra jingkela ha ka jedei arngut. Bat ha ka jedei ha ka long ying ka long sem. Nganget hi na do ka donut ka jimut khat ka bol baro ibadai tang ka jihikai ka ba kat kum ka tin ka jublai kalong ka ba bhatame bat ka ba donkam ba ka bala banai jingkermen ya kalawai ha ka jedei kalong ng sem jong sitinga arngut don na ka wai pat ka jihikai na kiwiwi ki jait niam na kiwiwi ki jait kot kila banai jingshai ka ba khamha bat ka ba khammentoy palat na ka bible but they Haka Bible, naka Bible, but daka Bible liga bangila ben yo. Ya ka jing hikai ka ba ajing kermen ka ba im bat ka ba yai ne scam bam chikut nam ta ka jing shat jing klan jong jing shong kha shong man haka patang ben riu ka ban sawan. Dengan penkut dak ba penken mau pi ka tu ni ki stats ni ki jing ken ki bangi yo ha ni ka jela ka jing syapang ka jing plat tengah. Kat kum ka Shillong Times how much Shipautrek aja khatsan ka ong gumni. Ka ong ba kani ka de ka jing hi tho ka ba lalum na census jong usnem aja khatwe. Ka ong ba ka jilla Meghalaya kawan ba ar na pedeng ki jilla jong ka northeast. Ha ba dai ba ka divorce rate ka jing state ba ka jing kiu jong jing divorce rate ini kata ka jing ya plat san si. Kawan ba ar. Kawan ba ar. But hadu ar persen na kajing bun brio jong jila Meghalaya kidai ki riu kentai ni ki kentai ki balai padlock no ki contribute hadu ar persen na kajing bun brio jong apo ka jila Meghalaya kadai ka highest rate of abandonment kadai ka jing karit ka ba kiu state tam ha ka jing sha ino ha ki tengah ka juki ya New York bat kiwe ke jela apo kari India ha ka top 10 jong kari India bro ka wai kat kum ka
Indian bloc ka ong ba ka jila Meghalaya kawan ka ba Shipho kawan ba Shipho ha ka jing state ba ka jing kiu jong ka jing plat tengah ka jing pet tengah kawan ba Shipho beningkong ka bat Mizoram ba Shipho kawan ka jila Meghalaya ka jila ba tip kum kata ka jila ba bun ba kipai Krista kata deh we but kat kum jing batai ji ong ba kat nang ni kisngi kani kanang kiu hato ngi kum ka balang kum ki kun hato ngin ailat ya kani ka jing ya kani ka jing roisted jong jing plat tengah ne ka jing pet tengah kanang kiu ngim dei ban ailat namar belai makata ka dei ka ba penjak burom ya ka kerteng jong belai jing ibangi mani kata kani ka jing roasted ka pun i ya kata ka jing telot jong ka jing ngej bangi gidon ka pun i ya ka jing bom setnyo ka jong i ya ka jing hikai ka bangi yo na ka ketien ka jong ublei hi naladi hi wong ka isi ya ka divorce nga isjili ya ka jing plat tengah ya ka jing pat tengah dan mengiru kami kun Kristang yang diban isi ya kata jing tengah ngem diban sya ngem diban aila bat kham tam lei nak benta mengi ki badan ha pedang ki badang don ni laki jong ki tengah ni hab ban ye persyang ban ban minat baik ban maintain ban penek ya tak jing dei ki jing kat baja kat balong kata ada jing temu kata ada kamram kata ada bau bleu community nanga ban napi bakatahin kadai ke wei neki lak kelinti ke bengila banura jingkelah hakilong yang sem kestam kumjuru hak imlang ka salang ke jongi di kalawai jong ka balang ka syong hak jing klan mat hak jing don ni kata ka jing edai ke bekot beksya hak jing edai si yang kisem ka sepelong kan ya ka balang ka baklan ta mengiru ni haban minot ya kata Itu boleh kerku ini kentian. Amin.